ngi ai ka burom, ba ngi wan ruh ïa kaban mane ïa U Blei uba don ha ka temple kaba khuid jong u. Ai khublei ruh ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu, ka kyrteng kaba pynim, ka kyrteng kaba pynkhiah, ka kyrteng kaba ai jingkyrmen ïa ngi ha ki jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi baroh. Ngi duwai ba U Blei un wan ban kyrkhu biang ïa ngi da ka jingïasyllok na ka ktien ka jong u. 45 snem mynshuwa, kata ha ka snem 1976, nga la ïoh ïa ka jinghikai kaba kordor bha ha ka jingïadei bad ka kitab u nongïathuhlypa u Habakuk, ïa kaba la hikai ha kata ka por da u shakri jong U Trai, Reverend Kelvin L, ha Chera Theological College. Kita ki jinghikai kiba nga la ïoh ki la neh sah ha ka jingim jong nga, ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Bad lyngba kine ki 32 snem tam ba ngi ai jinghikai ïa ki briew paidbah na ka ktien ka jong U Blei, nga la pyndonkam ïa kine ki juh ki jinghikai haba hikai ïa kane ka kitab une u nongïathuhlypa. Hooid, da kaba bynrap sa tang katto katne na ki jingpule pat kiba pynmih kham hadien ynda nga la pyndep ïa ki jingpule theology. Kane ka jingïai pule ïa kane ka kitab bad kaba ïai hikai ïa ka ruh ka la pynkhih ïa ka mynsiem jong nga ban thaw ïa ki saw tylli ki jingrwai na kane ka kitab hi. Bad ha kane ka jingïasyllok kaba ngin ïoh na ka ktien ka jong U Blei, ngin pynleit jingmut da kaba ngi phai sha ka bynta kaba ngi shim na ka lynnong kaba ar jong kane ka kitab u Habakuk, ka dkhot kaba 20, kaba kren shaphang uta U Blei uba don ha ka temple kaba khuid jong u. Ha kine ki saw tylli ki Sunday sdang naduh mynta hi, ngin pynleit jingmut ha kane ka kitab jong u nongïathuhlypa Habakuk. Mynta hashwa ba ngin ïasyllok na ka ktien ka jong U Blei, i Reverend Doctor Wakiru Kyndiah, iba la hikai ïa kane kajuh ka kitab ha kiba bun spah ngut ki nongpule jong ngi, in ïalam ïa ngi ha ka jingrwai kaba U Blei u la ai ïa ngi ha kane ka dkhot kaba kren shaphang U Blei uba don ha ka temple bakhuid jong u. Hapdeng jong u lyohdum ki jingeh uba tap lup ïa ngi ha kine ki por, ka dei ka jingduwai jong nga ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingrwai, ba sa shisien pat ngin ïohi ïa U Blei uba ngi shakri, ba u dang don ha ka temple kaba khuid jong u. U dang don ha ka khet jong u bad u synshar junom. Ka pyrthei kan sngap jar ha khmat jong u. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingrwai. Me don ha ka temple jong me. Me don ha ka khet jong me. Me U Blei, me synshar junom, me U Trai. Blei, me send sha junom, me U Trai halor baroh. Me don ha ka temple jong me. Me don ha ka khet jong me. Me U Blei, me send sha junom, me U Trai halor baroh. Me U Blei, me send sha junom, me U Trai halor baroh. Pyrthei kan sngap da ïehnoh. Ka bor u briew kan sdang noh. Pyrthei yn pyndap da jingdon jong me. Ïa burom U Blei yn sa pynpaw. Pyrthei kan sngap da ïehnoh. Ka bor u briew kan sdang noh. Pyrthei yn pyndap da jingdon jong me. Ïa burom U Blei yn sa pynpaw. Me U Blei, me send sha junom, me U Trai halor baroh. Me U Blei, me send sha junom, me U Trai halor baroh. Me U Trai halor baroh. Me U Trai halor baroh. Me long U Trai halor jong kiei kiei baroh. U Trai U Blei uba synshar ka khet ka jong me. U Blei uba long halor jong kiei kiei ki bor ki iktiar ha kane ka pyrthei. Bad A Trai ngi duwai ba ha kane ka por men pynpaw ïa ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid jong me A Trai. Ba ka ktien ka jong me ïa kaba yn sam sha ngi kan trei ha ki dohnud ha ki mynsiem ki jong ngi. Ba sa shisien pat yn plie ïa ki dohnud, ïa ki khmat mynsiem jong ngi ba ngin ïohi ïa me U Blei uba don ha ka khet ka jong me. U Blei uba synshar wat hapdeng jong ki jingleh donbor, jong ki jingeh ki jingïaleh, ki bor jong ka pyrthei, ki bor jong ka khlam sawdong jong ngi. Hynrei ai ba ngin ïoh tip ba me long U Blei ba don ha ka temple ka jong me, bad me synshar ïa kiei kiei baroh khnang ban pyndep ïa ki jingthmu Blei ki jong me. Sa shisien pat ngi aiti, ngi pynkyntang ïa ka jingim ka jong ngi sha me A Trai. Shim lut ka burom ka jingnguh sha lade. Ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Khrist, U Syiem ki syiem bad U Trai jong ki trai, mynta bad shaduh bymjukut ruh. Amen. Ngin pynleit jingmut mynta halor kane ka theme, Blei uba don ha ka temple kaba khuid jong u, ïa kaba la pynshong nongrim ha ka kitab u Habakuk, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 20. Habakuk, ka lynnong kaba 2, ka dkhot Kaba 20. To ngin pynshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei U Trai u don ha ka templ kaba khuid jong u. Ka pyrthei baroh to kan sngap jar noh ha khmat jong u. U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba don ha ka templ kaba khuid jong u. Ka kitab u Habakuk ka ïathuh ïa ngi ïa ki jingshem ki jong u ha ki jingïaid lynti jong u kum u nongïathuhlypa ba U Blei u sei ha ka por ba ki nong Babilon ki pyni bha ïa ka bor jong ki ha ki ri sawdong jong ki. Ki pyni ba ki da pynsheptieng ïa ki briew kiba ki ïakynduh ha ki jingïaleh thma jong ki. Kaba la pynsheptieng ruh ïa ki paidlang jong U Blei ha kata ka por. La kumno kumno ha ki bynta ba kut jong ka spah snem kaba hynñiew hashwa U Khrist haduh ki bynta kiba shakhmat jong ka spah snem kaba hynriew hashwa U Khrist. Dei ha kita ki por jong ka jingkiew rasong jong kata ka bor ki nong Babilon ïa ki kam kiba runar jong ki, ïa ki jingleh bymman jong ki, kiba la pynlong ïa u Habakuk ban kylli jingkylli wat ïa U Blei hi. Balei ba u shah, balei ba u shah ïa ki nong Babilon ba kin leh donbor kane kane? Ka pynlyngnga ïa ka mynsiem jong u Habakuk. Ka kylli jingkylli wat ïa U Blei ruh. Balei ba U Blei u shah ïa u bahok ba un shitom katba u bymman pat u roi man la ka sngi? Kane ka dei ka jingkylli kaba u Habakuk don ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat jong u. Bad haba ngi pule ïa ka lynnong kaba nyngkong, ngin shem ïa kaba kum kata ka jinglyngnga mynsiem une u nongïathuhlypa bad ka jingkylli kaba u don ha khmat jong U Blei ka long, balei, balei, A Blei, i kumba me la sngap jar, mem shym ai ïa ka jingbishar hok jong me? Ha kane ka lynnong kaba nyngkong ngi lah ban ong, ngi pule ïa kata ka jinglyngnga mynsiem jong une u nongïathuhlypa. Ka frustration ha ka dohnud, ha ka jingmut jingpyrkhat jong u. Hynrei u Habakuk, wat ha kum kata ka por, wat hapdeng jong kita ki jingkylli kiba bun ba u kylli ïa U Blei, hynrei kaba sngewtynnat ka long, u Habakuk u phai sha U Blei. U kwah ban ïohsngew hi na U Blei ïa kaei kaba u don ban ong. U kwah ban ïoh ïa ka jingpynpaw kaba wan na U Blei hi. Kumta ha ka lynnong kaba ar ngi pule ba u Habakuk u leit ha ka jaka kaba un sngap ïa U Blei. La ïathuh ïa ngi, u la wan ban ïeng ha kata ka ïing ap phira ba un sngap ïa kaei kaba U Blei u don ban ong bad ïa kaei kaba U Blei u don ban pynpaw. Bad U Blei u pynpaw shisha kumta ha u Habakuk ba u dang don ha ka templ bakhuid jong u. Ngi lah ban ong na ka lynnong jong ka jinglyngnga mynsiem, ka frustration, sha ka lynnong pat jong ka jingpynpaw ka jong U Blei, ka revelation ka jong U Blei. Bad ha ka lynnong kaba lai ngi pule pat da ka jingsngewthuh u Habakuk ba U Blei u dang don ha ka templ bakhuid jong u. Ka wan kata ka jingsngewthikna ba U Blei u dang don ha ka templ, u ai jingkyrmen, wat hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, kumta ka wan ka jingkmen ha ka mynsiem jong u Habakuk. Ngi lah ban ong ïa ka, ka dei ka lynnong jong ka jubilation, ka jingkmen ryngkat bad kata ka jingkyrmen. Na ka frustration sha ka revelation ka jong U Blei. Bad nangta pat sha ka jubilation, ka jingkmen bad ka jingkyrmen kaba U Blei u wanrah ha ka dohnud jong u prophet Habakuk. Ha kane ka bynta kaba ngi la jied ban pynleit jingmut ha kane ka por, ha kane ka jingïasyllok, U Blei uba don ha ka temple bakhuid jong u, ki don lai tylli kiei kiei kiba ngin pyrshang ban sngewthuh ha ka jingïadei bad kane ka jingpynpaw kaba U Blei u ai ha u Habakuk, ba U Blei u dang don ha ka temple kaba khuid jong u. To ngin pynleit jingmut ïa kine ki lai tylli ki symboh pyrkhat ha kane ka por. Kaba nyngkong, U Blei uba don ha ka temple kaba khuid jong u, u dei U Blei uba bishar hok ïa kiei kiei baroh. U Blei uba ka jingbishar jong u kam ju bakla bad kan wan da shisha. Wat haba ki don ki khep ba ngi kum ki briew, kumba ka long ïa u Habakuk, ngi pyrkhat ba U Blei u khlem bishar hok shuh. I kumba la pyntud ïa ka jingbishar U Blei, u bymman u roi, uba hok u shah shitom. I kumba kam don shuh ka jingbishar jong U Blei. Hynrei para bangeit, la phin pule bha ïa kane ka kitab, phin shem ïa kane ka jingshisha ba uta U Blei uba don ha ka temple bakhuid jong u, u dei U Blei ruh ba wanrah ïa ka jingbishar jong u ha ka por ka jong u hi. U briew da lei lei un ym lah ban phet na ka jingbishar hok ka jong U Blei. Haduh ba U Blei u ai ïa ki kyntien ïa u Habakuk ha kane ka kitab, da ka jingringdur ïa ka jingtei ka jingshna ïa ki ïing ki sem. U Blei u ong shaphang ka jingbishar jong u ïa kita kiba leh bymman, ïa kita kiba kamai spah da ka jingbymhok. Kan poi ka por ba u maw na ka kynroh un sa kren pyrshah ïa ki. U ong ruh U Blei, u bim na ka ïing un sa kren pyrshah ïa ki. Kane ka long ka jingringdur na ka jingtei jingshna ban pyni ba ka jingbishar hok ka jong U Blei kan jia. Ngin ym lah ban ïalehkai bad U Blei. Ngin ym lah ban phet na ka jingbishar jong U Blei. Para bangeit, ka ai mynsiem ïa ngi kiba kwah ban shakri hok ïa U Blei, wat la hateng hateng ngi ïohi kumba kata ka jingshakri hok, kaba leh hok, kaba trei hok, kaba kamai hok, i kumba ka myntoi. Hynrei to tip para bangeit, U Blei u don ha ka temple bakhuid, un ai nong ïa kata ka jingtrei hok ha ka ïa ka por ka jong u hi. Bad wat sngewthuh bakla para bangeit, ba kita kiba leh ïa ki kam bymman, kita kiba tei spah da ki jingleh bymhok, kam mut satia ba U Blei um nud ban ktah kti ïa ki. Lada kim kylla kaba mut, ka jingbishar U Blei kan wan bad ym don ba lah ban phet ïap noh na ka jingbishar jong U Blei. Ha ka Baibl baroh kawei ngi ïohi ïa kata. La ka long ka jingshlei um ha ka por jong Noah, la ka dei ka jingthang ïa ka Sodom bad Gomorrah da ka ding kaba shyrkhei. U Blei u bishar hok ïa kiei kiei baroh. La teng teng ngi pyrkhat ba kan myntoi ban im hok. Namar i kumba uba hok u shah shitom, shah khñiot beiñ pynban. Bad ngin ym kwah ban tei spah da ki lynti bymhok. Namar kan poi ka sngi ba ka jingbishar ka jong U Blei kan wan ha ka jingim jong ngi. Blei uba don ha ka templ bakhuid jong u, u long U Blei uba bishar hok ïa kiei kiei baroh. Ka bynta kaba ar pat, U Blei uba don ha ka templ bakhuid jong u, u long U Blei uba don halor ki jingjia jong ka jingim baroh. Ki jingjia jong ka jingim kim long satia halor jong U Blei. Em. U Blei u long halor jong ki jingjia jong ka jingim baroh. Ïa kata ngi ong ka sovereignty ka jong U Blei, ka jinglong kynrad jong U Blei halor jong kiei kiei baroh. Ba to ngin tip ïa kane ka jingshisha, haba wan ki jingjia kiba eh kiba jwat ïa ngi ban shemphang, ban sngewthuh, kumba ka long ïa u Habakuk, ha kata ka por ngin tip shai kdar, Blei jong ngi uba ngi shakri u don ha ka templ bakhuid jong u. Kaba mut, U Blei u don halor kita ki jingeh jong ka jingim. Haba ngi ïaid lyngba kine ki por ïa kane ka jingpynsheptieng ka khlam Covid-19, to ngin tip ïa kane ka jingshisha, U Blei u long halor jong kane ka khlam. To ngin tip ïa kane kawei, para bangeit, ki jingjia jong ka jingim kim lah satia ma ki ban batai ïa U Blei aïu ba u dei ban leh. Sngap bha ïa kane ka jingshisha, para bangeit. Ai ba kane ka jingshisha kan ngam ha ka dohnud jong ngi. Hynrei U Blei u hikai ïa ngi kaei kaba ngi dei ban leh haba wan ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Ym dei ki jingeh ki ban batai ïa U Blei. Em. U Blei, haba wan ki jingeh, uta uba don halor ki jingeh baroh, ma u uba ïarap ïa ngi, ma u uba pynïaid ïa ka jingim jong ngi. Haba kiei kiei i kumba kim long shuh kumba ngi sngewthuh ba ki dei ban long, ha kum kata ka por u dang pynïaid ma u. U don halor jong kita ki jingeh jong ka jingim baroh. Un pyndep ïa ki jingthmu jong u. Wat la ka long kaba eh ïa ngi ban shemphang ïa kita ki jingshisha, hynrei ngi sngewskhem, ngi phai sha uta U Blei uba don ha ka templ bakhuid jong u. Ngi sngewskhem, la phin pule ha kane ka kitab Habakuk, u wanrah ïa ka dur jong ki kjat jong ki skei kiba skhem. Wanrah ruh ïa ka dur ba U Blei u rah ïa ngi ha ki jaka jrong. Kaba thew, U Blei uba don ha ka templ bakhuid u long hajrong jong ki jingeh. Bad haba ngi shaniah ha u, haba ka dohnud jong ngi ka phai sha u, u rah ïa ngi halor jong ki jingeh. Ym dei shuh ki jingeh ki ban pynsheptieng ïa ngi. Ym dei shuh ki jingjia jong ka jingim ki ban batai ïa ka jingim jong ngi. Dei U Blei u ban batai kaei kaba u kwah ïa ngi ban leh haba wan ki jingeh. Uta u dei U Blei uba dang don ha ka templ bakhuid. Para bangeit, wat hapdeng kine ki jingïaid lynti kiba eh kiba jwat katno katno kaba ngi ïaid ha kine ki sngi mynta, to tip ïa kane ka jingshisha, U Blei u dang don ha ka templ bakhuid jong u. U Blei u synshar halor jong kiei kiei baroh. U pynïaid lut ma u ïa kiei kiei baroh. Bad ym don kawei ruh ka jingeh kabym don ïa ka jubab kaba na U Blei. Bad haba ka mynsiem jong ngi ka ïasnoh bad uta U Blei uba don ha ka templ bakhuid jong u, ka mynsiem jong ngi ka sngewbang, ka sngewthiang ban shakri ïa u. Bad ka mad ïa kata ka jingrah ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi ha ka jaka jrong, ha kaba ki jingeh kin ym ïoh ban tyllep ïa ngi. Ngam mut ban ong ki jingeh kim wan. Sngap bha ïa kane. Hynrei haba wan ki jingeh, ka mynsiem jong ngi la rah ïa ka na uta U Blei uba don ha ka templ jong u, ha ka jaka jrong, ban ïoh ïa ka bor na u ban ïaid shakhmat ha ka jingim jong ngi. Blei uba don ha ka temple bakhuid jong u, u long U Blei uba don bor halor baroh. U long U Blei uba don halor jong ki jingjia jong ka jingim baroh. Ka bynta kaba lai pat, Blei uba don ha ka temple bakhuid jong u, u long ruh U Blei uba ai jingkyrmen ha ki jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi baroh. Para bangeit, lada phin pule ïa kane ka kitab jong Habakuk, phin shem ba u Habakuk hadien ba u sngewthuh ba U Blei u dang don ha ka temple bakhuid jong u, u Habakuk u ïoh mynsiem nangta ban tip ïa kawei ka jingshisha ba u shakri ïa U Blei jong ka jingkyrmen. U Blei uba ai jingkyrmen wat hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Bad ha ka kitab u Habakuk, namar u Habakuk u thoh ïa kane ka kitab ha ka dur jong ka jingrwai ruh, la tip ïa u Habakuk ruh ym tang kum u nongïathuhlypa, hynrei u nongthaw jingrwai. Khamtam ïa kato ka lynnong kaba lai jong u Habakuk, la thoh ïa ka ha ka dur ka jingrwai. Ngi lah ban ong u Habakuk, haba u tip ba U Blei jong u dang don ha ka temple bakhuid jong u, u rwai ïa ka jingrwai jong ka jingkyrmen. Bad sngap ïa kane kawei, para bangeit, ha ka kitab u Habakuk, ka jingkyrmen kaba wan na U Blei uba don ha ka temple jong u, ka pynkmen ruh ïa ka mynsiem jong ngi ha ka jingïaid lynti jong ka jingim baroh. Ka dei kata ka daw phin pule ïa kane ka kitab ba u Habakuk u rwai: La dieng dymbur ym phuh syntiew, ym don soh ki dieng waiñ, ngan ïai leh kmen. La ki dieng olib kin duh noh, ki lyngkha kim sei soh, ong u Habakuk. Ngan ïai leh kmen, ngan ïai leh kmen. U Blei uba don ha ka temple bakhuid u long U Blei uba ai jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. Ka jingkyrmen kaba pynkmen noh ïa ka dohnud jong ngi, wat haba kiei kiei sawdong jong ngi kim ai jingkmen ïa ngi. Ngi i ki jingjynjar, ki jingkhuslai, ki jingduh noh ïa ki baieit jong ngi, ki jingduh noh ïa ka kamai kajih jong ngi. Bad kiei kiei kiba ngi angnud, kiba ngi phohsniew, i kumba kin ym jia shuh ha ka jingim jong ngi. Para bangeit, ai ba U Blei uba don ha ka temple bakhuid jong u un ïoh ban ai mynsiem ïa ngi ha kane ka por. Namar u dei U Blei jong ka jingkyrmen, uba ai ïa ngi ka jingkyrmen hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. U Blei uba pynlong ïa ngi ban ong kum u Habakuk, wat lada dieng dymbur ym phuh syntiew shuh, hooid, ym don soh ki dieng waiñ. Para bangeit, lehse phi ïaid lynti kumta ha kine ki por. Ki khun samla, lehse phi ïaid lynti ka por kaba phi i ba ki dieng olib ki la duh noh, ki lyngkha ruh kim sei soh. Phi wad kam, phi wad jam, phi wad ki lad ban pynbiang ïa lade. I kumba kita baroh kim poi shano shano. Peit sha U Blei, phai sha U Blei uba don ha ka temple bakhuid. Namar u don ka lad na ka bynta jong ngi ha ki kut lad kiba ngi ïakynduh ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Ba ngi lah ban ong, ngan ïai leh kmen ha U Trai, namar u dei U Blei uba ai jingkyrmen ïa ngi ha ki jingduh jingkyrmen jong ka jingim baroh. Blei un kyrkhu ïa ngi, para bangeit, bad kane ka jingïasyllok ha kane ka por. Blei uba ngi shakri u dang don ha ka temple bakhuid jong u. Une U Blei uba don ha ka temple bakhuid jong u, u long U Blei uba bishar hok ïa kiei kiei baroh, para bangeit. U dei ruh U Blei uba long halor jong ki jingeh jong ka jingim jong ngi baroh. Hooid, u dei ruh U Blei keiñ uba ai jingkyrmen ïa ngi, uba pyndap ïa ka dohnud jong ngi da ka jingkmen ha ki jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi baroh. Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u hi. Amen.